Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Nakapor sa kapor habaki pulit ki yok kem ni ki nong khai drop bon sen ngi juyo i baki breo ki ba sha kem ki dai na madan rating bat kani kala pun bot nam sneo hado kata-kata ya kata ka snong haka jingya kran bat ka secretary jong ka sengken thai madan rating ikong e nong klau ila ong baki dai ki breo ki ba wan na bar ki ba pun bot nam sneo ya ka madan rating bat ki nong khai drop ki ba sha kem ru ki dai ki ba suwan tang hakapor men me ne men step Henry way balayo okem na madan rating kasnong kasyusa bot nam no. Ikong nong klau ila ong baka way ni ki daw baki bors nong ki syam jinjar bha ban te la kam ye ka jing kenre ka jing khai drok bat ka jing yo ban wan rung ki breu ki manabar ka dai na mar bala bun palat ki nong song wai ki badai ni ki way pat ki jaj ben reru. Babun ni sim ni issues jong ki kentai. Te ki babun ki issues jong ki kentai ya le hi ban dispose of but kin ki missionaries wala abu ka sarkar kong ki women's commission ki child welfare commission mo te habaya dei ba drugs ba ka alcohol ba de we cannot do much about it namar bale ke tungku ba ka te ladangi kwa ba yen tray kam jingai ka taru klem ka jing tray lang ba ka dor ba sinong but kajing tray lang but ki police force ni kinu some other forces and agencies na try kan tam yang hilong kami bangin takale kini ka problem te ka way ka bangi kerpat mangi na kalyang jong ki long kami na mar ki bur ki long kami ki shem jing haba ki kon ki kenre ki kerni ya ka jing di drugs kadai ka ba ki long kami ru tingi kerpat baka sarkar kan ni permission ya kini ki rehabilitation center te naman ta kini ki kon samla ki jongi kanang ba kin laban overcome dia kani ka problem ke jongki te hakajuk ka poru bakin accommodate hakini ki rehabilitation center pat ka vocational training kanang bakin shong kum to kum ki koi dine kum ki pang long kin don something bakin le kaban permelen ki rada kaban skill ki kanang ba hari na bot kin don ka jing im tingi ru isos e shikat dei yakini kon samla jungi bakin jot hakani ka tur jong ya madar ting kalong ba ibon ki yeng shong ai wai ti ki briuru ngim dei me shong tang para jat jongi kilong ki bon ki jat pen dia ba pe ki wan shong wai ka shong jongi te long kata kalong ba ngim patla pan te lakam te ki nong shong wai te ki don ki kan thei ru ki don ki shin rang ru te kum ba oma pi le se hilang bon ni ru kin thei ba sha kem te it can be ba they are not a regular residents they have come from somewhere over in the morning lani late at night tip tang ba sim bi sha kem te de hi ka padar tingken oh kata te ka don be ha ka dar barstong ka bangi ngi yale ban register lembagi long ba dong ikinong shong wai paro kide ban le sha ka registration with proper identification ki wan nang do kin sa hang no but ka source of income jung ki kita bar khoi yale hi ban man tray lamba ka dar barstong te but sometimes maybe dia kadang hingga slip over hang ni hang tai kabangi kamla ban control teh nama tekila poi men miet ne mesti ni dia na run also ni tip ya kata mo to sim la sha kem nang tai patete klade hi hasnong jong weekend